Te sngap ngan sdang ïa kane ka jingïathuhkhana ka long kumne mo. Ha kawei ka por don arngut shi samla, ki khynnah samla, kynthei bad u shynrang. Te kine arngut ki dei ki samla kiba bhabriew bha. Bad ha kajuh ka por ruh ki dei na ka ïing, baroh artylli ki ïing hi, ki longïing ki dei kiba don ba em kaba mut, kiba riewspah, kiba bit, kiba biang. Te kine arngut ki la ïashoh jingïeit iwei ïa iwei pat. Kumta ki, kumba ju long ka rukom, u shynrang te u dei uba kloi bha ban kham shoh jingïeit shuwa, kumta u la tyrwa ïa lade ha ka ba u don jingmut ban ïa poi kha bad ka, bad ka jingkwah jong u ruh ka long u pynpaw ba u kwah ban ïa poi ha ka burom, ka akor ha ka burom. Te kane ka khynnah samla ruh kaba bhabriew bha, kaba dei na ka ïing kaba don kaba em, kaba biang lut hi na dong sha dong. Te ka don tang kawei pat ka jinglong ka jong ka kaba kham pher, bad kata ka long ka khynnah kaba tipsngi, ka khynnah kaba riewblei, ka khynnah kaba ïeit ïa U Blei, kaba shu ju sngewtynnat bha ban sngap ïa ki jinghikai kumno ban im kum ka khynnah samla kaba tip briew tip Blei, kaba don burom, bad ban kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Hooid, baroh arngut ki long hi kiba tipsngi, ym dei kiba ïaid dakaid lane kiba ïaid da kata ka lynti kaba, mo, kaba ym itynnad, hynrei ki ïaid hi ha ka lynti kaba itynnad, ki briew ki itynnad ïa ki, ïa ka jinglong ka jong ki, bad ki ju ïaroh ruh ba ki dei kiwei na ki samla hapoh shnong hapoh thaw kiba don burom bha. Te to ba kan lyngkot ka jingïathuhkhana, kane ka jinghadien katto katne ka jingïadei jong ki, ki la don ka jingïadei jong ki para samla kum shi samla mo. Ki la don ka jingïaieit hapdeng jong ki kaba la itynnad bha kata ka jingïaieit, ka jingïaid lynti ka jong ki kum ki samla. Te bun sien ki ju ïa ïoh ka por kaba kyrpang ruh ban ïa shongkai kumto. Lehse teng teng ki don ka por kaba ki leit ban ïa dih sha mo, ki shongkai ha ka dukan, ha ka restaurant kaba ki ïa dih sha. Bad teng teng ruh haba don ki bahaïing hasem to u shynrang u ju wan kai ruh ha ïing jong ka kum shi bynta ban long, ban don kata ka jingïaieit, ka jingïajan hapdeng jong ki, ym ka jingïajan ym sha kaba sniew, hynrei ka jingïajan kaba bha, kaba mut ha ka ktien ka thylliej. Bad ba ki kmie ki kpa jong kata ka kynthei ruh ki kwah hi ban da peit bha, ban da bishar bha ïa ka jinglong jong uta u samla. Te ynda hadien katto katne por, ong trai kumta hi, hynriew bnai, hynñiew bnai ki la ïaid baroh arngut ha kata ka jingïaid teh jingïeit jong ki baroh arngut. Kane ka kmie, kane ka khynnah ka la ïathuh ha la ki jong ki kmie ki kpa ba ka la don jingmut ïa une u samla, bad hooid ki la don ka jingïaieit hapdeng jong ki arngut. Te kmie kpa kim sngewtynnat ba kin shu ïaid kumto ha ka um dum. Hynrei ki kwah ban ïaid ha kata ka rukom ba kin da tip lang baroh artylli ki longïing. Te kumta ki la pynbeit ba baroh artylli ki longïing ki dei ban ïa don ka jingïatip lang, ka jingïasngewthuh jingmut lang, ka jingïashai lang ha ka liang ka kur ka jait, ba kan ym don kano kano ka jingïatyngkhuh lane ka jingïawit, ka jingwit ka jingwa ha ka liang ka jingïadei kur dei jait. Te la shem ba ka long kaba bit kaba biang hi ïa ki ba kin ïa poi kha. Te kumta ka la sdang ka jingïaid lynti jong ki ha kata ka lynti kaba ki la ïa jied, bad ka jingïeit jong ki ruh kat nang mih ki sngi ka nang rhem. Te na ka por sha ka por une u rangbah, u samla, u shait wan kai ïing jong ka. Bad ka pynpaw shisha ïa ka mynsiem kaba shaniah ïa u, ka pynpaw shisha ïa ka jingïeit ïa u, bad ka la phla ruh ba nga ïeit tang ïa phi hi, bad nga la shaniah ïa la ka jong ka lawei ka jong nga ha ka liang jong ka doh, ha ka liang ka jingpyndap pynbit pynbiang, nga la shaniah lut ha phi u briew u ban kit u ban bah ïa ka khia ka shan jong nga ka kynthei shibut shipor. Kumta ka la phla lut ha u ba ka ïeit ïa u. Te kumta u ruh u la phla ba um don ei ei pat shawei lane um don shuh shano shano pat, hynrei u don beit tang ha ka, bad u la kut jingmut ba ka jingim ka jong u ruh kan long kaban kut beit tang bad ka. Kumba ma ka ruh ka ong, nga ruh ngan pynkut ïa la ka jong ka jingim tang bad phi hi baroh arngut. Ngin ïa im suk im saiñ hadien habud la ki jong ki khun ki kti. Te kumta ki la ïaid ki por kaba nang slem, Te ka jingïeit jong ki ka nang rhem, ka nang rhem, ka nang rhem. Te ha kawei ka sngi, ynda ba katto katne por ki la ïaid te ka lynti jong ka jingïeit ka jong ki, uta u samla u la wan kai ha ka ïing ka jong ka. Te u wan lap ïa ka ba ka shong marwei hapoh kamra shongkai. Ka shu dem hapoh miej, te um tip ei ei. Te ynda u la peit, ynda u la wan ma u ka plie ka jingkhang, te ka kam shym la kren ei ei, ka shu sngap. Te u shong, nangta u kylli ïa ka, phi balei phim khlaiñ mo, phi leh tlot kumne, namar nga i pher bha ïa ka jinglong, ka dur khmat jong phi. Ka ong em, ngam lei lei, nga biang hi kumba ju long kumta hi. Hynrei ka don kaei re kaei hapoh ka dohnud jong ka, kaba pynpaw shabar ïa ka jingïakhia, ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Phi i ka ju don ka jingong mo, wat ka ktien ka jong U Blei ruh, ba kaei kaei kaba ngi don hapoh ka dohnud ka pynpaw shabar. Lada ka dei kaba bha ruh ka paw hi, ïa kaba sniew ruh ka paw hi. Te kumta ha kata ka por u la kylli ka, te ka ong em, ym don ei ei te. To, u ong bym don ei ei te, shongkai, ka leit tuh khana. Te dien shipor u ong em, ngan ïaid noh namar ngam da kwah eh ban shong slem. Te hynrei tang ba ngi la ïoh ban ïakynduh, ban ïohi iwei iwei, kata ka la biang eh ïa ngi. Te u la leit noh. To, kumta man ka sngi, man kaba u ïakynduh bad ka, hadien jong kata, ka shait don beit ka jingïapher ha ka dur khmat jong ka. Ka leh sngewsih kumno re kumno. Hooid kam sngewsih, tangba ka dur khmat i kumba ka pyrkhat jngai bha, i kumba ka khia thew khia pyrkhat bha. Te kumta ki la tyllun ki sngi ki por. Ynda la tyllun ki sngi ki por kumta. Te kumne ki tyllun ki sngi, kawei ka sngi, kawei ka por hadien kawei pat. Bad kawei ka sngi hadien kawei pat, ka tyllun kumta. Te ha kawei ka sngi um banse ban kylli ïa ka. Sngewbha sa ïathuh hok ïa nga, balei phi leh kumne, phi leh sngewsih, balei phim ïeit mo ïa nga. Te ka sngap shiphang. Ka ong em, nga ïeit ïa phi, balei ngam ïeit, nga ïeit eh ïa. Te balei phi leh sngewsih kumne, man kaba nga wan ma nga phi leh kum bym kwah shuh ban kren. To ïathuh hok shuh, ong lada phi don ei ei, ïathuh hok. Te ong em, ngam don ei ei, nga long hi kumba nga ju long. Hynrei nga nang kham ïeit ïa phi ruh, ka ong. Tangba bad shi katta ka phuh samrkhie, mynta pat kam phuh samrkhie shuh. Ka la kham jngai ka jingphuh samrkhie jong ka. Te une u rangbah bad u samla u la pyrkhat ba balei kane ka briew ka leh kumne, imat don kaei re kaei kaba shong pher hapoh jong ka. Te ong shuh ngan ym lah, ngan ym sngap, nga dei ban kylli beit ïa ka jingshisha balei ka leh kumne. Kumta u la ong peit shane, kong kong, nga kwah ïa phi ba phin ïathuh hok ïa nga. Phi ïeit shisha ne em ïa nga? Te ka sngap shiphang. Dien katto katne second, ka jubab, ka ong hooid, nga ïeit ïa phi. Nga ïeit bha ïa phi. Te balei pat phi leh kumne? Ka ong em, ngam don ei ei. Nga long hi kumba ju long. To, ka ong, u ong, ïathuh hok ïa nga. Ïoh ba phi la don samla lane phi la don da uwei pat uba phi kham ïeit ban ïa nga. Ka ong em, ngam don. Nga ïeit ïa phi. Em, u ong, ïathuh hok. Te ka sngap shiphang. Ka ong to. Lada phi kwah eh ban tip te to ngan sa ïathuh ïa phi, sa wan la kane ka taïew ka sngi Saitjaiñ kaban wan. Sa wan ha ïing ngan sa ïathuh ïa phi. Te kumta, uta u shynrang u la leit noh hadien kata, u la ïakren bad ka shipor, u la leit noh. Te ynda la poi ha ïing une um ïohthiah, um nang bam, um nang dih shuh, u la khuslai, u ong kumno ngan leh, kane ka briew kaba nga la ïeit hok shisha. Ka briew kaba nga la khmih lynti ba kan long ka kurim ka jong nga, hynrei pynban da kumne kan shet kylla ïa nga pat, te u ong ngam sngewlah shuh ban mutdur kan. Te u ong to ïathuh hok, u phone sha ka, u ong nga kwah ban ïakynduh bad phi, ngam lah shuh ban ap ïa u sngi Saitjaiñ. Te kata kynthei ka ong to wan kata, wan noh lashai kata mo. Wan khnang khnang ka por, 2 baje lane 1 baje shiteng, 2 baje kumto mynsngi, wan noh wan ïakynduh ïa nga ha ïing. Te kumta, kumban pynlyngkot te ka la dei kata ka por wan, u la wan. U la leh style bha, u la sum, u la sleh, u la wan. Te ka ruh kumjuh hi, ka la leh style bha, te ka shong baroh arngut ha kamra shongkai. Te u ong kaba nga kwah eh ban tip ka long ïathuh hok ïa nga. Phi don samla ne em sha uwei da uwei pat. Te ka sngap kam jubab. Sngap beit. U la khroh ïa ka, u la kylli ïa ka, la kano kano ruh, ni ka sngap beit. Ka shu ong em ngam don. Tang kumta beit. Em phi ngam don. Tang kumta hi ka jubab jong u te kaba khatduh u ong. Wat sngew ei, ngan kylli phi khatduh. Bad lada phi ong em, ngan pynkut noh ruh ïa ka jingïadei ka jong nga bad phi namar ngam kwah ba ngan pyrkhat khuslai than na ka bynta jong phi. Te u ong kylli kein ong kata. Ïathuh hok ïa nga mynta ka jingkylli jong nga kaba khatduh. Phi don ne em sa uwei pat uba phi kham ïeit ban ïa nga. La ka dem shapoh. Ka jaw ummat brup hangta ka jaka kaba ka shong. Ka ong hooid nga don. Uwei pat uba nga kham ïeit palat ban ïa phi pat de. Ani u ong haduh katta mo phi shet kylla ïa nga. Haduh katta mo phi thok ïa nga. Haduh katta mo phi nud ban leh kumne ïa nga. Ka ong te ngan leh kumno ngam lah leh ei te nga kham ïeit ïa uta u, uta pat de te ban ïa phi ruh. Te to, da ka long haduh katta te u ong wat sngew ei. Ïa kaba phi la rai kumta, ba phi la don la u jong u briew uba phi ïeit, uba phi kham ïeit ban ïa nga. Te nga ruh ngam sngew ei, ngan pynkut noh ïa ka jingïadei bad phi. Te ka ong balei phi shu shim kyrkieh kyrkieh ïa kata ka rai ong ta ka kynthei. Ap seh ngin ïa kren, to seh. Balei. Ïa phi ruh nga ïeit, tang ba nga kham ïeit uta uwei pat ban ïa phi. Te u bapli u la sngewsih ba u la jaw ummat brup hangta u la ïam u ong ani haduh katne mo. Haduh katne mo phi nud ban shet kylla ïa nga. Haduh katne mo phi nud ban leh ïa nga ban pynsngewsih ïa nga. Te ka ong ngan leh kumno kein, haba nga ïeit te, ïa uta ruh nga ïeit, ïa phi ruh nga ïeit. Tang ba tip nga kham ïeit pat de ban ïa uta uwei pat ban ïa phi ruh. Ta, ong uta u samla, na kata, lei lei, ka la biang, te ngin ïa pynkut noh ïa kane ka jingïadei jong phi bad nga, bad sngewbha ïathuh noh ïa ka jingshem ka jong phi ruh. Te to sngewbha ïathuh ïa nga, uta u briew, uba shong, uba sah hangno, kaei ka kyrteng jong u, te ong em phi ka ong ngan ym ïathuh ruh ïa phi uta te. Phin sa tip hi hadien. Ynda nga la ïathoh bad phi ruh phin sa tip. Ynda nga la ïadon khun luti bad phi ruh ngan sa tip, phin sa tip. Em u ong, haduh katta lei ym long ruh u ong. Kumno ngan ïa shong bad phi, phi la don la u jong u briew uba phi ïeit ban ïa nga. Ka ong to seh, ka ong ïa shah seh, na ïu. Te ynda hadien, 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 u kylli shi kylli, u kylli shi kylli, ka ong to. Tang ba wat sngew ei ngan ïathuh. Phim dom em ïa nga. Lada ngan ïathuh, u ong em, ngan ym dom. Ïa kaba phi la dep ban leh kumta, te balei ngan nang dom, don lad shuh. Lada nga dom ruh, ngan ym lah leh ei shuh ruh, u ong, phin ym lah leh ei shuh ruh. Em, ïathuh ong, phin dom ne, phin ym dom. Phin sngewsih ne, phin ym sngewsih. Ong em, lada dei ban sngewsih, ngan sngewsih. Lada dei ban dom, te ngan control kein ïa lade ba ngan ym dom, u ong. Ngan shu ïeng beit nangne, ngan shu phet, ngan shu leit noh, te la biang. Sngewbha ïathuh ïa nga, wei uta u briew. Ka peit sha u, ka phuh samrkhie, bad ka jaw ummat, bad ki ummat, ki tuid ïa ki ngap jong ka. Ka ong ba ïeit jong nga. Nga ïeit hok shisha ïa phi bad tang ïa phi hi. Hynrei nga don sa uwei pat uba nga kham ïeit palat ban ïa phi pat. Ngam lah shuh ban ïakhlad ïa u. Lada ka dei ïa nga ba ngan ïap ruh, ai ngan ïap. Ngan ym ïakhlad shuh. Hangta lei lei u bapli u la sngewsih, u la kyndit shikatdei eh. U ong to ïathuh kein, wei uta. Uta uba nga kham ïeit palat ban ïa phi ka ong. U dei u Jisu kein. Nga kham ïeit ïa u Jisu. Namar une u Jisu u la don ruh ka dohnud jong nga. Phi te phim pat don ka ong. Phi te phim pat ïoh ban shong hapoh dohnud jong nga. Phi dang shu don sawdong ïa ka dohnud jong nga. Hynrei u Jisu te u la dep shong hapoh jong nga te. Te nga kham ïeit ïa u Jisu kein ban ïa phi ruh. He, u ong nga kham ïeit ïa u Jisu ban ïa phi ruh. Hangta ka la long ka jingkyndit kaba khraw ïa u. Bad u ruh u la jaw ummat ha kata ka por. Te ka la ïeng ban shim ban kdup ïa u ban ong wat jaw ummat wat ïam. Namar ba nga kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ka pyrthei kan ym lah ban ai jinghun ïa nga. Phi phin ym lah ban pynim ïa ka mynsiem ka jong nga. Hynrei phi lah ban pynim ïa kane ka doh ka jong nga. Phi lah ban pynbit, ban pynbiang, ban pyndap ïa ki jingdonkam ha kane ka doh ka jong nga. Hynrei lymda une u Jisu ba don hapoh jong nga uba nga ïeit, un ym ai ïa phi, phin ym lah ruh ban leh ei ei ruh em. Phin ym lah. Ka Ka dei baroh ki jingkyrkhu ki dei kiba wan beit na U Jisu. Te kumta nga la pdiang ïa U Jisu ruh kum uba ïeit tam eh jong nga, uba ka mynsiem, uba thep mynsiem eh jong nga. Bad nga kham ïeit ïa u ruh ban ïa phi. Uta u samla u la ïeng joit namar u dei u Khristan, u la ïeng joit, u la rah la jong ki kti ban kdup ïa ka, ban ong map ïa nga. Ngam poi pyrkhat ba phi long ka briew kaba sngewthuh, ka briew kaba stad ban jied kaba bha tam ïa U Jisu. Ngan jied ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga ruh, u ong. Te naduh mynta ka sngi, to ngin ïa ïeit, to ngin ïa kmen, to ngin ïa sngewtynnat, ngin ïa sngewbha noh, ym dei shuh ba ngin ïa sngewsih, ngin ïa khuslai. Ai ba U Jisu un long u center, u pdeng jong kane ka jingïeit ka jong nga bad ka jong phi. Te kumta sa shisien pat ka la wan ka jingkmen bad kata ka jingïeit jong ki ruh ka la nang kham jylliew, kham ngam, kham ngam shuh shuh. Te dei hangne ka ngi sngewthuh ba ha ka jingïadei shi samla, kaba nyngkong eh ka long ba ngin ïeit shuwa ïa U Jisu keiñ. Ai ba U Jisu un don hapdeng jong kane ka jingïeit.